Ki la sei te nga la ai kat sa ïa nga. Sibit nang shu ha. How much you give me? If you are taking two, 800 rupees, and if you are taking one, 900. You're changing. You are making me change. Please don't do. Acha, which one you want? Ha. Khublei ïa phi baroh paralok parajor kiba ju ïa kyrshan bad ïa peit ïa kane ka video. Te ha kane ka sngi kaba mynta ka long ka sngi kaba kyrpang bha mo ha kaba ngan don ïa kata ka ladies shopping hangne hapoh Sorbah Shillong, kane hapoh Police Bazar Khyndailad mynta nga don. Te nga ap ïa ita iwei special lady jong nga ba mynta ka sngi phin don sha ka lady special night out. Te ngan pyni ïa phi shibit mano ita i special lady jong nga mo. Khnang ba phi tip ita i special lady i dei mano, te sngewbha wat nym skip ïa kane ka video, sngewbha ban ïa peit pynkut bad phi lah ban peit ruh de kaei kaba ngin leh ha kane ka ïew Khyndailad kaba don hangne ha sor Shillong bad ita i special lady jong nga. Te kumne hi nga dang ap ïa ita i special lady jong nga namar mynta i dang lap ha ka traffic jam, dang block mo hangtei ha Motphran, te im pat lah ban poi, te la poi sha ma nga, te nga hap ap ïa i. Tang kumta hi nga la ithuh ri la jan wan, te ngan sa pyni ïa phi mano ita i special lady, sngewbha ban ïa peit pynkut ïa kane ka video bad sa peit ruh de kaei kaba ngin leh ha kane ka ïew Khyndailad. Te kumto paralok kumba nga ap ïa i hangtei hapoh aïu, Muda Complex hangtei hapoh KFC Complex mo, te i la ong noh pat ïa nga, i la phone noh ïa nga, i ong ba i la wan noh na kjat napoh Motphran shapoh Dreamland. Te na kata ka daw nga ruh ngan hap ïaid noh na kjat nangne shatei, khnang ba ngin ïakynduh noh ha kata ka jaka mo kaba ngin leit peit bad bun ki jaka kiba ngin hap leit mynta. Te ngin ïa peit mynta kaei kaba ngin ïoh kumba nga ong ïa phi bad ita i special lady jong nga i dei mano mo. Kumba phi ïohi mo paralok ba ka Khyndailad mynta te ka la kynjah ïew bha peit. Kim don shuh de ki dukan kiba ïeng madan, kynjah bha. Makeup shu dei ba la dei ha u bnai tlang. Namar ba ha ki bnai tlang 11, 12 kumne te naduh bnai 10 hi la shongshit bha ta ka ïew Police Bazar, ïew Khyndailad kumba ong ba. Hangne mynta pat peit seh, ym don shuh tang iwei dukan ruh iba don hapoh surok mo. Sa i la ap, oi, tei, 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 kei paralok, tei special lady jong. Poi sha phi du. Ha? Te. Ine ka ita i special lady jong nga, phi la ap, la ap poi sha. Nga ong ïa ki paralok ba phi nga don night, nga don lady date. Date, lady night out. Dei ne em i? Dei ne em, ine ki special lady jong nga. Dei ne em? Dei em? Hadien, ha? Leit peit shong te ma, wei. Ine em te ba leit sha ei ruh. I shu bud beit, shu ap beit, nga ong i ap hangtei hapoh. Hai katu ka jaka. Jan Dreamland ma. Ap hangtei Dreamland ngin ïa leit peit jingpeit. I shu ap beit. Ym tip shaei shaei ruh. Ine lei bapli i mut ban phah wan buh i Bah Mar, nga pynong em em long ruh phah i. Tang shu lah wan phah buh i ka mut ym ïoh peit bha shuh re. Ni ba slem tu ban jied. Ïa, ngin ïa leit rung sha kane ka jaka ma. Kane ka jaka ngin ïa rung sha mynta ngin ïa peit don discount ïa. Ma. Te paralok ngim da shoh khmat re mo me. Nangta na KD dei ne em. Ngin ïa explore noh sa shawei ma. Hangne. Paralok ngin ïa leit hapdeng ka Joyce. Sha kane ka Glamour. Ngin ïa rung sa hangne mo, ngam pat ju rung re me hangne. JC. Rung sa hangne. U la don de ini statue. Ma briew dei. Imi, ha try kat ngi. Ka dei last stop shop dei jong ngi. Imi im pat ju rung hangne. Te ma nyngkong dei phin rung hangne. Hai la ibang, la ibang, la ibang. Shoh khmat. Kwah da jaiñ pyn. Ha? Kwah. Kwah jan pyn. Chalo. Phi la jied mynta. La kano? Jied phi paralok, la kano in shim ma. This is the same pink on top. Over there na. Peit kito la thoh price i, thoh dor ma. Hangne te dang biang ha. Ki la ïa sei lut. Kine dei ki bym pat suh re paralok. Bad ka dor ka dei 950. Kine la confuse, phai shane. La confuse em. Screen dei te. Hai. Ki la dum te. Leh samla beit sa, pong beit ba shai rong. Bali. Ïeng. Oi, okay. Kalat mo. Phi la confuse te. Shim la kaei te tip shi da. Bang ha. Ha? Uncle is very nice. He's giving me offer today. The photo. So nice, no? I like this one. Kadu ba la jied na. 700 tyngka only. Yeah. Not even printed, na? You want one, two, three, take it. If I'm not in the shop, nobody will give you this. In hap shim loan ine. You will not get this price. You want one, two, quality three, four, fully guaranteed quality. Yeah. Ha? Ki la sei sa ïa la ai tat sa ïa na. Sibit nang mih shuwa. Nang mih shuwa. Nang mih shuwa. Sei lut kyndong. For you, 2000. Take. It's okay. You give me how much this one? You take, I'll not charge you 990. I'll charge you this. Sure. That's seven? Not seven, not 990. I'll give you 500. You take, you choose first. You choose first. No, you first. Oh, recording kar raha hai. Haan. You tell first. 800 rupees. You said, yeah, 700 na. Nahi. Yeah, I'm in a mood, I'm giving you. Thank you. Shim da ka ei te. Bun bha mut ka si ong. Shim da kane ni ïa nga. Ini ruh ngam pat don ta. Ini. 990. Ïa phi dei. Em, em. Phi earring. Ïa phi, ïa phi. Ïa phi. Ïa phi. I'm collecting this first. Wait, no. Ini kumno ka shai ba na. Em biang ha. Green da don, dark green the best. Ini the screen ba. Da don ba green tu ya. Itu long rong pau. Ini side ma. Ini lo unique ha. सब कस्टमर में माँ इंडिया से कैसे Ki la da thied te. I stand guarantee for it. Don't worry. Now you want two or one? One. Just yellow. Oh, that one also. I want two, but then how much is it? You are getting it, take it. 800, you will not get this. हम बोल दिया, it was slip of tongue. I wanted to say nine. 1000, no? 990 तो I thought I'll give for you. No, last time I already came na for that price. Okay, 990 you came, no? But I said I'll give you 900 rupees less, not 200 less. So you give me one only. How much you give me? If you are taking two, 800 rupees, and if you are taking one, 900. You're changing. You are making me change. Please don't do. Acha, which one you want? Ha. La kano mi? La kano la? Ha? Which one you want? You will not open? No need to open. There's no point to open. I'm sure, sure, come on, open. Give her, but you charge anything. You open now. You satisfy yourself. Yeah. Or else I will dream about Motiram. I don't know who's Motiram. Okay, see. You can tell me now. Okay, see, see. Motiram. Tenat eh. Tenat eh. Da sai dong. I'll show you guys. Peit paralok, lada phi kwah ban thied jaiñsem kiba shi bnai ma. Dei bi? Shi bnai ka dor, ki don kiba kawei na mynta 340, tang ba phi hap ban shim beit baroh khoit. Na mynta 30 tylli hangne ruh. Kane tang 60, bha bha ki jaiñ ma. Eh. I kane le style ha dei, phi ong kumno? Ki long georgette, ki long im, ki long kim. Oh, georgette. Georgette. Ki don, kine kim juran, kine jaiñ. Kumta? Kim juran. Bas dei. Shi ka jingkmen la palat. Kane phi ïoh ïa. Kane phi ïoh ïa. Ush. Sa peit ma por ba sangkut snem, sa phong ite. Na pdeng kito ki jaiñ. Dei ne em? Dei ne em? Ong bha. Dei, dei. Sa peit shibit ruh ka video ki da la poi ïing lane da poi hei hei, ngin sa peit ni bha. Mynta ba hap ring da la wan. Sa shipang la wan ba ma ruh ma. Da la dep kumne la aram ne mi. Phi tip nga em, nga thied jaiñ tang nangne. Phi te phi la thied tang em shatei shatei ruh. Te to ong ïa nga, to ïathuh ïa ki paralok jong ngi. Best kano ka quality? Best nangne ki da sa pat ka. Sha JC the best. The best la. Ha. Ha, ki jaiñ ki pher em. Te ine im pat ju wan hangne kumba nga ïathuh ïa phi namar ba i shait. Te sha tip ham sha JC em ma. Namar ba shane highway i tieng kali. I tieng kali. Te nga ruh te nanang. Kong i tieng kali. Te nga ruh pat nga la thied da ka jingphah jong itu i uncle that, te ka long kaba subang dei. What do you want to say to uncle? I think uncle will watch this video. What you will say to uncle? Me. Ha? Oh, hani, oh, hani. Ka malik kumno lah ban attend customer. He attend, he uncle. He's so nice, active. Yes, he said also that he's attending the customer for the first time, which is good. So hope uncle will be healthy always, so that whenever we come to Motiram, we'll able to see him. Yasmin, yeah. Chalo, thank you, Motiram, for giving us exclusively offers. And now we'll do some shopping, that is juti shopping, juti, juti. La kwah juti ini. Kwah juti em phi? Chalo. La ïa khang lut mynta te, let's see if we get somewhere. Stay tuned, guys. Keep watching. Te mynta ngin ïa leit noh sha ïing, ine ym treh ban bam, treh bam ra. Eish. Ita i night out jong nga peit mynta. Fashion i dur. I la kmen ba ïoh jaiñsem. Im kwah bam ja shu la kdang la bam da jaiñsem. Chalo. Da auto. Ngam pat ju shong nangne.